ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kipat ba nong shnong ka thai manat ka badan Southwest Khasi Hills District kila ban omlet thap vote show larai ka jinggar par ka bekladap kerpat show MLA bru MDC ka mo kurwat kim shim khia kani ka thai manat gren santli ki shnong ba kini ki shnong ki kin thop ka shnong manat mau bidong pindan solang pindan longdo ba ka lu mau ba Kajing ka baki pat ba kani ka dong ka than ki kendu ka dei namar kajing sneu parat ka surok ki bala kendu jing ban kit ban ba ki marap ki jongki kumjo ru ban kit ki mar ba ban pinpoi shaki shnong jongki khamtam badan ka pang ka shitam kumta halo kani kajing sneu palat jong ka surok ki pat ba jong kani ka dong ka than kla kerpa ki nong mi khmat jongki la ka long yu MLA le nu MDC ki bere na ka mau kerwat constituency bakin pai khmat lam shaki ki san shnong ki bala ma de kajing ban nyarap ban pinyot no da ka surok rong namar kumbalong menta ka te ka surok kadang dei tang ka surok khando tang shuan uslap la jinja ban yan Kui kalong kami ka ajing kran hakla pathai khubor kalong bawat wan pinbi tang ka por election re tang shukut ke election pla iben no klempet shu kumba pikular ha ka por election skum hapin urlong ki jing kular shu we urang ba jong kani ka dong ka tha nu long ba kamentoy benjit nong mikman tare kimpet ki jing jong ki pat ba kbia kendu akum kini ki benta bala kim shim khia ki jing kerpa jong ki pat ba kan poi ka por bakinam le thap vote shu shi sendan Kane ka surok jong ikum bangile osngeu na kaliang jong ki nongnya kali bat na kaliang jong kilong kemi bangile tre sitom na kabentakan na surok ban wanra ya kan ka surok bat kala poi kumne kum bakalong pangba nga sneu ya kaban ong ya kinong mikmat jong namar ban na kaliang jong ki pajba ngim don bor ai ban le Henry day tang kinong mi kama kibawan poi sisin san senem ban yakren hakabaya day bat kajing don kam jong iki pajba te ladalong kabala bakinong mi kama tim day ban kren tang kasentur hakapor election Henry kin pendon kam hokru ya ka baki kren na kabenta bankit kli ya ka jing jong ki pajba iseu bakan ka surok kalong ka wei ka kamram ka bakia na kabenta jong ni ken mau ha ka por bangidang ya persang bandawa ya kan ka surok hadu bangila kren ha kan haswa jong kan ka surok bakapoi balada kinong mi kmadang ikimpet na kabenta ka surok ban poi ya kan ka tanjong ngin boycott na wat ya ka election ro Mentah kalau desa sisin 4 kapor bangin ong bal ada kinong mi khmat kim yarab yang iban penbiangsa ia kan nekarong ngaseu ban ong sa sisin badai tangka kam kabakren kamjam ladang isu kren tangka tin kila ban su penbikai kumto kumne Henry kalau dei yang isa sisin 4 kum kipat ba jong kan nekadong katany bangin ong bakat kan mentoy yu yang banjir ya kita kinong hikmat lada kimpe ya kajing don kam jongi kipat ba
ngalasio ban ong ba. Kalau day biang sa sisin yang ibangin ong ya kipaj ba. Ba lada kalong tangkum ni. Kam don kam yang ibanjir lang mikmat kayu kata kam ka bakikin train na kabentajong. Lada kim day kibakum kini kikam na kabentajong. Tingi kerpa kinong mikmat. Baki day ya kaban yale sitom kat bala. Ban penbiang no iya kene ka surok kat ne kijing kiba kinong syong kali kinong pangbat kinong lek nong wan kimat ya kajing ha kabaya dai bat kene ka surok jongi te nakaliang jong ki nong mikmat jongi ngida kerpat baki dai ban sngew ya kene kajing keren jongi kajing dawa jongi kum ki pajba jong kene ka dong bat kathan te ha kabaya dai bat kene ngi kipat ba ngi melaban le tang kajing kerpat bana kaliang jong ki knang bakan nom urlong kan kajing kuwa jong ba lada kinong mikmat sa sisin kin supen bikai kan jaru kapor bangin pen urlong ba ngin boykot no wadi ka election kamdon jing mut yangi banjit ya kita nong mikmat lada ya ka bakum kini kikam kin su ino ben ha kan ka jela kan ka thai ka jore bara te ha ka be dei bat kan ne ngi penpau ya kan ka ka jing siu khia bat ki paj ba wat ki bom don hang ne nginget ba ha ka be dei bat ya kan ne ladangin ong bangin boykot no election kin sim da ka we ka rai ban menjur bakam don jing mut yang ni te klang bakan no morlang ngi kerpat ba pin sngeu ban ya pen ulang no ya kajing angnut jeng ban pen poi no ya kan karong kam dei ka pisan ka pelajeng kinong mikmat ka pelajeng ka sarkar ka balamang lada kinong mikmat kinang ya ka banwat kidei ka sarkar ka ban sanction ya ka pisa om na ka pela jeng kinong mikmat kidei tang kinong dawa ban dawa ya ka ka ba kipajba kidon kam tang sulta ka baburam nga seban ay kuble ngi kumi padnong sunong ka po jana ka area sang sunong na mangi sene ngi lang tang kibriu ki badok kibriu ki ba suim tang hakarep karyang te katno kalong ka jing sujunjar ha ka bangi perkhat ha bangi pej kamtam ha ka imlang salang te ha ka bayade ka bangi ka surok lailai bun kan ka sarkar MDA kasuan penbik tang ha ka port election hendrai hadu mentang lempar le ay kan ka surok tengi kum ki dong san snong hadu kan ka hanjongi ngi don ha kum balai ni so hajar ngut ki breu tingi da kwa dik ba kin so ban sim khia ban airong no ya kan ka surok na kalian jengi kum kilong kumingim dai ban su saniat han kerang ba ngi kilong kemiru ngi kerpat lembat ngi support ya ka ay ka ba kirang ba ki yo i tengi ngi da kwa dik ba ngi yo i no ba kan ka surok yang ngi na do nang tina phoja uthadu hang ne ha ken ka area san sunong ngi ngin bekas sarkar kan sim khian ban siang no da karong om dei ban su penjam tang da ka tin rei ka kam kan kan kham jam khang ba kham tam ngi san ne lei kham tam ha kapor bangi sitom karno ngi jinjar bawan ke kali kham tam lei ki bapang ki ba sitom baniat kan ka sorok kalong khoru haram kum ka sorok kulai te karno ka jing su jinjar ka jaka ba si ka jing sitom kan long ka ba kham duna kan long ba kham jur pan ban namar lei nang ba kan ka surok te ngi kum kilong kemi ni da ka jur ba pin so ban pej lem yang kiri-kiri om dei ban pej tang ya ka selo ya ki snong balong sor ndrei dei bangin pej kam ru yang kum kinong kendong ki baduk ki batoy kabran kam kam tam ya ki kup siliang kum sem siliang ngi chane ngi long tang kita ki kup siliang sem siliang tingi na kerpat ngap dang ngi kilong kemi ba pin so ban sim khia ya kan ka benta nang ba kan wanra ya ka sungsuk sungsan hakan ka dong ka area ka jongi ka dong ka balang sadin ba du kata na kalian ka sarkar lay imat bakla ino syara ya kan ka tan ka dong jongi na ngayang na kamenta ka jing sem junga kum kinanya kalihan ka dong ka tan la jong te ngisngeu sem jing du kata ngam kwa bang kata mad yang ya no ni ka sarkar ni no ada ya menjual ba ku pat ki skim pim di aswai te kemut kat kum ka kajingbo ya kathang jeng sarkar la de siaban ai da karong na du nusnam la lek hendai tip ayu kan long kumne de kajingbo phon jong kan no jeng sarkar kami nuskan jelaru ngam la ban tip
Te nak kaliang jengi kum ki nang kaling seu sistem ya kan surak namar deba kabha tangka kapor telang bakia su maramot kendau kumtu malumala handai hamta poliur te kalong ka bastam hadu kata de banyak tang ki kali klau ki trok ki handai kali kamai kum ki merti ki semua te kim ya long syuk banyak tinggal sistem hadu kata te ni karpat ke sokar bala dalong ke bala banela kamploi ban bahai kan surak leng baju nusnem leng baju ki sni te ya banwan te yatang sibuk tang kajing para kasukar baka sukar kan simkhiai kan kasuk jongi baknang bakan long kajing suk jing singani ki bastam bapang ki nang pinang riang namaku nang da mong riang ru usla terpat usar babun bahana nakan kadang kathan ka jongi jeng kini kisam sinang ting pat ji unom ikmat balong u MLA ban simkhialem ki kanai ka surok ka jongi knang ba kan long ka pasuk ka basan ki nang nang wan kamtam ki nang pinang riang nakan kadang than jongi namangi long kadang kathan ka barang duk Pomdon ginong tri sokar handai ki babuntang ki deki norep. Tang kita ki jingklan ku blai sibun.